Nga pediang supaya ka channel jangan ka bawa karteng wan biang channel tebat nga terpat ya pikinok pe ya kani ka channel na kapor ba pin alam ka jing channel na kani ka channel ka ba like ber subscribe ya kani ka channel long kum kadak jing ai sem yupi ya iwe iba na ikong na ngam itu ngam i kaduk profile jong i ibabu iba komen ne ngam bah delete no ya kani ka video hato de kabahin hasem jong phi ne de kikur kijat ki jong phi ne ba phi ong yang bang apala ya to ka video ka ba yakhi ka ba yakhi ha manipur ba chapang ki briu ki ba ya perniam chapagi kuki gitu ki briu kuki te ngan jubab ya phi kenika mit ka bamenta ni ka video ka bamenta na ka dawa yu phi don phi komen don jimut ayo ya de ayo ba kato ka bre ba kitu ki bre ba phi ang delete no ini ka video na share na e ka video sempat delete no te nga keren ya phi ni ka video lada de ke bahayeng jong phi se ba keren da ka ba sai to ko tek da ka ba sai comment da ka ba sai te khna ba ngaro ngan yo ban delete ini ka video te nang tang kine sa ngam phi sa pe phi